ngayeng hakani ka por nakaliang jong ka Jingiaseng Kynthei Balang Presbyterian Nongthymmai Shillong ban pdiang sngewbha Iaphi baro bat ban ai khu Blei haka kerteng ka bathiang tam ka jong utrai Nongkren jongi Jesus Christ Iaphi baro ki parabangai be ki bakentop nado ki pastor ki teman besan ki dekat jong ka komiti balang ki long pa ki long kme but ki kun samla ki kun khna but ki kun have baro nga ai khu Blei kerpang ru na ka benta ki nongi shim benta ha kani ka program ha kani ka jingshakri ka jongi yo Blei lingba jong kani ka tayo jong ki kun Kynthei jong ka balang but kum jo ru jong ka KGP assembly tu Blei un Kyrkhu yangi but un dan ringkat lem but ngi para bangai be ka phang pedeng jong kan ka tayo jong ki kun Kynthei ka long ka kerteng utrai ka long ka kut ka baskem ka bala pensyong Nongkren na ki kitab ki proverb ka lenong ka bakhat pra ka khat ka besipau but tung hakan ka pot tungin IT kan ka jingshakri ka jongi how Blei bingi pendam lang ha ka jingduai kukpa jungi bab neng I aingo eme ko kenrat ya ka bamem la dan ringkat bat ngi hakan ka sngi baro sisngi ni aingo eme ko kenrat bamem la ai kan ka por ka bakelut bangin yo ban shakri ban dam ban mani eme kenrat babha kan ka por nga IT kan ka jing shakri ko try hakikti ki badan bor ki jame ko pabe tu Ialap me tu thang me da urunga ding ubarhem ki shintur ki betngit ki jongi ai ba ka ai baro ka bangin pendep ha kan ka por ko tribe kan long da ka Jingialam ka jome but kan long ru ka ba pdiang hun hakmat jome jisu bakotor shimti ka por ka basa ngingo ngi demi pan ki ni baro ha ka kerteng ki jong jisu balong Nongkren jongi minta du halak ta amen Tiganya beteng biang ya ka jingshakri ka jongi da ka bangin yo banyarwai lang ya ka jingruai number ka balai spa san pusan ringkat bat ujisu ngan sayai sngewbha ringkat bat ujisu ha ka perthai ba jingai nala ujisu jingkemen kalado ringkat bat ujisu ngam jushet tiang shu bat hadian jangan ka jingruai ngan khot ya ex chairperson jangi be Ialap ngi ka ba pulis dang bat duai kata ya Mrs WG Kyrkhu Lok perthai gen do no uniti
jua bangan duai ngan puli kendiat na ketien ke jong Blei bangi Syiem na ke probeb wakat niu kat pra basipo ka kerteng utrai ka long ka kut baskem ubahok upet caka bat uskem nang ta na ka gospel ka kam ki apostol kalenong ka bakandai kot ka balai hidup ban riu ti kat ba udang lek kala ja ba ula poi hajan Damaskus bat kendit la teng sain lep saudong ya u ka jing sai na beneng ti ula kelon kram hakandau bat ula yo sngo ya ka tien ka ba ong ha u asol sol balei me pen sitom benyanga u ti ula ong melong u atrai ti ula ong halong u Jisu ya uba me pen sitom ben kalong ka ba ya me ban kenjat persya ya ki dieng tendung haba ula kenyu bat ula sngo mayan ula ong atrai ayu me mon yanga ban le onda kumta utrai ula ong ha u tu yang khelai rung sepok ka tresnong ti on saya thu ha me ayu baka dei ya me ban le kam ki apostol galanong ka pra ka khot basan san pun riu rei ba ulong ba dap da uman se ba khu ba ula kmet san se beneng ula yo iya ka buram ublei ba dia Jisu ba uyeng sa ka kti ka mon ublei bat ula ong hakmi ngayo iya ki beneng bala ple ba dia khon ubreu ba uda yang sa ka kti ka mon ublei karum kebasan khot ka beneng kong namar kata bala penksan yangi da ka jinget ngidon ka jinget sup ba ublei da utrai jongi u Yesus Kristus ke Hebrew ka bakhat lai ka dekhot ka bapra u Yesus Kristus ulong ujo menen bat menta bat cabom jikut wat sya ban rong no Iaphi da ki jing hikai ba pher bat bakhla namar ka long ka ba mentoy ban penskem ya ka do not da ka jing ai om da ki jing bam ba ha ke ba kita ki ba ya haki kim sim mentoy apostol galanong ka basipo ka dekhot ka balai pusan Henrei hakadu kanu ka jaj ben riu jar ubasap tiang ya u bat ubayai le ya ka hok ulong ken bala pdiang sngewbha da u tu ngene duai ablei pa jongi ba benek ni wan ban ai ngu ya me na markani ka sni ka Bhasimai ka ba me ai hangi trai di subiet me tip ma me yangi ya ki ai baro me yo i hangi hakani ka pora bangin pendep ya ki ai baro ni IT ko trai hakik sangti ki jong me di subiet ya rap yangi kersyani yangi kan rat ba i bangin la ban ya trai hakani ka pertai ka bedum bat ka bedap de ki jing ki jing ya le trai me tip ma me ya ki ai baro ni IT ko pa hakik sangti bedon bor ki jong me trai be it tu simba me atrai ya kini ki ai baro ki bangingin le atrai ki long na ka banta ka buram ka jong me di suba it ni IT atrai ya kani ka Kynthei ka ba le ya kini ki jing le trai be it ni IT atrai ka hakik sangti bedon bor ki jong me di suba it ya rap yang ni ai bor yang ni kersan yang ni bangin la ban yang scam bat me trai ba it ni duai trai ba me men ya rap kum jo ya ikong Bhasimai aba in Ialap ya kini ki bhut puri trai ba it me tip ma me ya ki ni IT ko trai hakik sangti bedon bor ki jong me Jisu ba it ya rap ya ki program baro ki bangin pendap akan ni kapor ai bor yang ki trai bangin na ban yang skemat me hoot kan rat ni wan atrai akan ni kapor naga banta kan ni ka klam atrai Jisu ba it ni IT atrai hakik sangti bedon bor ki jong me bakan ni ka ai kam la ban Jop yang Henrei uman Syiem ba khut jong me trai ba it udan rangkat bat ni ka buram baro ngi ai se me kan rat agar teng Jisu nong kan im jong pan amen Kublei shibun kong ya ka jing duai bat ya ka jing pule na ka tien ublei bat ya ka jing duai ka jong pi to ublei na ya Kyrkhu Iaphi bat ya ka yeng ka sem hi jong pi baro ka wei hakan ka por ngan khot pan ya kit khot jo ka Jingiaseng Kynthei bakin ai ya ka theme song Hajimbun kipat ya pom em ông don unang
indah kabora jong kan mentoy ayu kesmak ban pat ya jing im kam la hin reng itip datang uwe ubabat ya ka sngewbha hakli tam unyo yai ne hapoka jingka sngewbha don bo baro sngewbha don bo baro ai khu Blei ki khuôn Kynthei cho ka balang gi bala ai ngi kani ka theme song ban ni duai ru ba Blei na yai Kyrkhu ya ka Jingiaseng Kynthei hi ba ro ka wei ka jingpan bana ka ne ka long ka program na ka banta ka sngi ka babuat khat san trek unai tung arajar arphuwei ha ka por nyo bji janmit I chairperson in long I Dr. Miss Meba Wolflang organist Miss Saphi Nangyar Pongrom
Nong Ialap Jingruai, Mrs. Abigail Kharkungor, but Miss Emika Yauim. Iban Pulis Dang Badwai, Mrs. Markanti Kynthei, in your theme song, in your special number, na Mrs. Derisha Kynthei, but in your Jingkren, sub theme, Ukres Ulong Jakari, the Mrs. Lucky Warba, but in your Kyrkhu Benwai. Dia Hakanipor, in your special program, Hapo ka Jingialam jong Miss Bhasimai Syiem. Miss Bhasimai Syiem ilong iway na kakun samla kabala 3 minute but 3 shitom hapdeng jogini ki parlok jongi ki parlok Bhojpuri nga IT kani ka por kong Bhasimai mapinyalam mapi but tu Blei in the Kyrkhu ya kani ka program. Ngai khu Blei chairperson but yaki nongket kam but yaki khot jong ka Jingiaseng Kynthei baro kumju ru yaki khon jong ka Balang but Iaphi baro haka kerteng ka bathyang tam ka jong uji sukris hasya bangin ya yakani ka program shikmat ngin bu hau Blei he ka jing duai try Kyrkhu hakani ka janmet yakini ki a baro ki bangin sa pendep yakani ka programs don rengkat lembat ki paralok ki jongi ki bedeban Sam ya kaktian ke jong me bat bandan rengkat lembat ki ko try ki baro ki jingkren be ki jing sngau ki jong ki ko try ngila ban yo sngau na ki a baro ko jisu bi Kyrkhu kerpang I kong merenda ko try bi ai ka bor ka shakri ke jong me ka baladan la ka jong ka sap ka talen bi en la ban pen sngau tho lang ngi bat bandan rengkat lembat ko try bat ban Kyrkhu ko jisu bi Kyrkhu jong ka ka programs ha ka ka por ka basa Kyrkhu ru ko try kanat a baro ka bangingin sa pandem ipan kerteng jome Jisu amen hakani ka por ngi don ka program ka ba kerpang ka bangi kum ki mission committee bat ka kam Ialap jong ki Kynthei ngi wanlam shapi kani ka program ka long ka ba kerpang namar ki paralok jongi ki balong ru ki para marjan marpa ki ba kin yeshim bentalang bat ngi hakani ka por Kini ki paralok chungi ki day na ki jait benriu Bhojpuri ki besong basa haulom dem tring ki bahap haupot usam jongi ka Balang Nongthymmai kum ka Balang hakajing persyang ka jongka hakajing persyang ka beret lemba jong kini ki lockdown ngilayo lat ban ya kershan lem yaki ha kabasyan kamtam hakum kini kipor tia hakani kapor ngin sa yo sngau shikentien argentien nakaliang jong kini ki paralok jongi bat ngi sngau kemen shibon ba ngin yo sngau ru ya ka jingruai kerpang nakaliang jong kini ki para shakri ki jongi ki Bhojpuri Hadian kani kacing ruai kerpang jongki ngin seyo sngawru ya kacing batai lingkot na ikong merenda idkhot jong Jingiaseng Kynthei ya kacing kren jongki सबको जय मसीह मेरा नाम शिवनाथ राय है मैं नोंगथोमाई डेमथ्रिंग शिलोंग में रहता हूँ मैं पूरे परिवार के साथ रहता हूँ मेरे माता पिता भी है और 5 बच्चे भी है मैं नोंगथोमाई प्रेस्बिटेरियन चर्च को धन्यवाद देता हूँ जो हमारे लिए प्रार्थना किए हैं कि इस प्रोग्राम में हमें आने का जो आज मौका मिला है जो आज इनसे जो प्रेम मिला है उसे मैं हृदय से धन्यवाद देता हूँ। आज जो मैं बता रहा हूँ नोंगथोमाई प्रेस्बिटेरियन चर्च से जो सहायता मिला है हम सब भोजपुरी भाई बहनों हृदय से धन्यवाद देता हूँ। कोविड-19 का समय से साल 2020 में हमारे भोजपुरी भाई बहनों को बहुत सहायता किए हैं और यह साल भी 2021 में भी बहुत सहायता किए हैं। इसके लिए हम सब भोजपुरी भाई बहनों सब मिलकर धन्यवाद दे रहे हैं। परमेश्वर आप सभी को आशीष दे। हमारे भोजपुरी भाई बहनों को आपके प्रार्थना में जरूर याद कीजिएगा। सबको जय मसीह। खूब लाइसिबुन। सबको जय मसीह। मैं अंजू देवी बोलती हूँ, शिलोंग डेमथ्रिंग में रहती हूँ और
और नोंगथ्यम्माई चर्च से जो हम लोग का सहायता मिला है उनको लिए हम लोग हृदय से धन्यवाद देता हूँ। और क्रिसमस का टाइम में हम लोग पूरे बच्चा परिवार लोग जाके पार्टी साटी खाए थे, हम लोग को बहुत अच्छा लगा, बहुत मेहरबानी से बहुत अच्छा शुक्रिया मिला। और बाइबल का लिए हमको पढ़ने का दिल, हम तो पढ़ा लिखा है नहीं है, लेकिन हमारा हस्बैंड ने हमारा बच्चा लोग पढ़ा के खुद उन लोग को हम लोग का समझ जाएंगे। तो जय मासी, सब लोग को धन्यवाद देता हूँ। Hello everyone, me and my group will present you a song, and the title of the song is Yishu Masih. A short summary of the song. Jesus Masih, the Lord our God, there is no one like you. The heavens fall upon you, and the land praise your glory. Lord, you are the King of kings, to you be the glory always. Loving Father, you loved us so much that we redeem our sins, that you sacrificed your Son. Now we are going to present a song. परमेश्वर की महिमा हो। जय मसीह। Hagabaningkong ya ingu ya Blei ba ulap Blei ngi gani kalat lengba ka Jingiaseng Kynthei jong ka Balang Nongthymmai jongi ban ya trailang bat kini ki weipat ki jaj benriu ki Bhojpuri ki ba don hangni hasenda
jong ka balang jongi bat ka ni ka jaka jongi bat ni songu yu blei bu ai lat ngi get bu ai ngi ka ni ka lat kelenti banginya trelang bat ki te mentak hendiat ngan kran ka khasi ya ka e ka jing phla ka jing syem ka jongki ba arngut u shipnat rai bat ka anju devi ti kisngongu shibun baki yo ya ki jingiram hakal yang kamet bat kamen siem baki la ban tip syapang jong ublei bat syapang jongi baro te kia sngongu ru namar ba kitip ya kata ka jing i kabakim pat juyo amat menu ru tiki ai ka jing sngongu yang ibaro ba ngiyo ban pen i ki ya kata ka jing i kabangi hi kum ki kristan bangi la yo na ublei ti ki plaru ba ki kwa ban kamtam na ka anju debi ka bakwa ban puli ya ka bible tang ba ka ong ba kalong ka beriu ka mampat da nang dastat bat kam nang ban puli ban tho te ki kerpat ru ba ngindwai nak benta ka jongki khnang ba kinyo ya kata ka bor ya kata ka jingiet blei ka bakila banang kiu sya prang ha jingtip ya ka ktin ublei bat hakani ka por ngan chu ai jingpuli hindiat naga kot naga ktin ka jong ublei ha ktin hindi ba khnang ba makiru kinyo jinghikai hindian ya ka ktin ublei tang hindiat ngan simshwa naka theme ka balong jong ka women's week jong unyuk snem ka naka kitab proverb khat phra ka khot ka bashipho यहोवा का नाम दृढ़ है धर्मी उसमें भागकर सब दुर्घटनाओं से बचाता है dengan shimde naga gospel Markus kalendong ka ba khatar ka dukhat ka ba laipho laihuai और तू प्रभु अपने परमेश्वर से अपने सारे मन से और अपने सारे प्राण से और अपनी सारी बुद्धि से और अपनी सारी शक्ति से प्रेम रखना और दूसरी यह है तुम अपने पड़ोसी से अपने समान प्रेम रखना इससे बड़ी और कोई आज्ञा नहीं dengan pulis sanaka gospel Yohanes kalenong ka bakhalai katkhot ka balai fsa मैं तुम्हें एक नई आज्ञा देता हूँ कि एक दूसरे से प्रेम रखो जैसा मैंने तुमसे प्रेम रखा है वैसा ही तुम भी एक दूसरे से प्रेम रखो Timenta halor kani ngan keren diat na benta kini ki para भोजपुरी की जोंगी हम सबसे पहले आप भोजपुरी भाइयों और बहनों को स्वागत और प्रणाम करते हैं और भगवान को और ईश्वर को धन्यवाद देता है जो हमको ये मौका दिया है जो आप इस प्रोग्राम में शामिल हुआ और हमको बहुत खुशी है जो आप यहाँ आए हमारा प्रोग्राम को बहुत सुंदरता से निभाया जैसा कि आपके जो गवाही है और आपके बच्चों के गाने भी सुरीली आवाज में हम लोग को बहुत अच्छा लगा और हमको विश्वास है ये सब भगवान का ईश्वर का प्रेम है जो मैंने अभी आपसे ये वचन पढ़ा है ये तो हम लोग को सिखाया है जो आप हम लोग को सबको प्रेम करना है एक दूसरे से हमारा यीशु ख्रिस्त भी हम लोग को सिखाया प्रेम करने के लिए एक दूसरे की मदद करने के लिए और एक
सबको भाइयों बहनों समझकर हम लोग मुश्किल में लोग को मदद करें और हम लोग एक साथ जिए और भेदभाव हिंसा अहिंसा ये सब बेकार की बात है और ये सब भगवान के लिए अच्छे नहीं है। और इसलिए हम आपसे विनती करते हैं जो आप भी प्रेम से जिए और ईश्वर के साथ ईश्वर के नाम के साथ जिए और जो सीख आपको मिली है हम लोग से वो भी आप मन में रखें। हम लोग को बहुत खुशी है जो आप हमारा प्रोग्राम में शामिल है और हम विश्वास करते हैं ये संबंध खाली अभी थोड़े दिन के लिए नहीं होगा, ये हमेशा के लिए आप संबंध रखें हम लोग का साथ। हम लोग भी बहुत खुशी होंगे आपके साथ काम करने के लिए। जैसे कि आपने बोला जो आप हमसे कभी झिझक नहीं करते हैं, हम आपके घर पर आने के लिए आप बहुत अच्छा से स्वागत करते हैं। हम भी आपको स्वागत करते हैं हमारा चर्च में, तो आप हमें भी स्वीकार कीजिए और हमको बहुत खुशी होंगे अगर आप हमारा ये बात सुनेंगे। तो इसके साथ हम आपको प्रणाम करते हैं और धन्यवाद देते हैं और विश्वास करते हैं आप हमेशा हमारा साथ रहे। और अभी थोड़ी आपके लिए प्रार्थना करेंगे जो ईश्वर भी आपको मदद करेगा। तो अभी हम प्रार्थना करेंगे। हे पिता परमेश्वर, हम आपके धन्यवाद करते हैं जो आप हमें इस मौका दी है, जो आपके ये भोजपुरी भाइयों बहनों के लिए जो इस प्रोग्राम में शामिल होके हमको बहुत खुशी दी है। और हम विश्वास करते हैं जो प्रोग्राम में लोग गवा दी है और जो गुण गाए हैं वो सब आपके चरणों में रखते हैं और हम विश्वास करते हैं जो आप इसको स्वीकार कीजिए और इनके साथ हमेशा रहे, इनके काम धंधा और इनके बच्चों के पढ़ाई में भी हमेशा शामिल होंगे और आप उनको आशीष दे उनके काम धंधे में। और हम विश्वास करते हैं आप हमारा प्रार्थना स्वीकार कीजिए। हमको मालूम है हम कमजोर है, लेकिन हम विश्वास करते हैं जो इस कमजोरी में भी मनुष्य आपके साथ सब कुछ कर सकते हैं। तो हमें और इस भोजपुरी भाइयों बहनों को शक्ति दे, बुद्धि दे, जो आपके वचन को समझे और स्वीकार करेंगे और आपके गुण गाएंगे आपके नाम के लिए। ये सब हम यीशु क्रिस्त के नाम में मांग रही है और हम विश्वास करते हैं आप हमारा प्रार्थना स्वीकार कीजिए। आमीन। Di mentak ndiat naka benta ki para bangai jong ka balang sikintien arkentien ngakwa banjupen kan mau Iaphi naka ketien ka jong Blei kumbangal apuli menne naka ketien hindi benta ngan puli ka ketien kasih kalenong ka ba khat ar ka dukhot ka ba laipoi men idru ya utrai uba Blei jong me da ka do jong me baro bat da ka Siem jong me baro bat da ka jingmut jong me baro bat da ka bor jong me baro kani ken ka hukum ka ba kongsan ka ba aru ka longkani men ye yalau parmarjan kumbaya ladehi omdon ka hukum ka weipat ka ba kham kraw yakini ti kumbang la puli nakani ka gospel ka jong u Marcos ikini ki kentien ki ba Blei utrai jisu jongi ulahi kayangi bengin ichwa ya u bat nginya itru yaki para breu ki para marjan ki jongi tikum kini ki para marjan ki jongi kini ki bhojpuri ki basyong hangne hajan hasenda ka balang ka jongi ni peni haki ya ta ka jing i ka bangi ngila ya oma no utrai jisu tikum ta makiru ki Sngutnat ya kata ka
jingit ka bangi peni yaki bat mangiru kum ki para brio ngin snotho ya kata ba kumbangi layo mat ika jingit jeng utrai Jisu bala aphaya la de la ka jingim halor ka ding phana kumju ru mangi ru ngin ya it para brio para marjan klemda nyau siliang khamat laki dei nakanu ka jaj benrio nakanu ka nyam lani nakanu ka jaj kenja ngimde banya isi lani ngimde banya pe siliang khamat hende nginya le banya kentiu iwe pat ban ai ka kti ka kadiang ka kti ka mon iki badan kami ki jingarap ki jongi hakapor ka shitom ka shipa bat ngin kan mau baka jingi ka jong Blei ka long ka jingi ba bat mangi kum ki khun Kristan ngin persang bat ngin duai ho Blei bun ayangi ka bor ka buj bangila banle e kamon ka jong u da bangi ya it para brio bat nga kerpat ya fi kum ki para bangi jong ka balang ba finya duai dak benta kini ki para benriu kini ki Bhojpuri bat kumjuru na benta katu ka di ki khot ki beya trelang bat ki badon rengkat bat ki barabor ha ka sitom ka sipa bakinang la ban ai men siem ai bor ki bahakawi ka singi ngai scam bakini ru kin sa itho yu try nong pen im jongi u Jisu Christ bat kanlong ka Kyrkhu ka bakrao na ka benta ka jongi baro Blei na ka benta ka burom jong u amen. Nga ai khu Blei ye kini ki paralok ki bala ai ye ke Nongkren jongki kumju ru ya ki jingruai kerpang bat ya ikong merenda i bala ai ye ke Nongkren lengkot jong i hakani ka por u Blei unang Kyrkhu Iaphi kerhai kong hakiliang baro hakani ka por ngin yo sngo ka wei ke Bhasimai Syiem na ikong Anita lalu anh ở yêu Blei cái này cái chân miết người yêu bạn ai chính flash phăng cái chính yêu con độ cái chính ai cái chính im cái chính cái đúng amat cái chính eight cái chính try đây linh ba hakapor bang adang mat cái chính system là cái nó phâu tali cái sinem cái chính im cái chính đây cái si cái chính try ngap phai ship Blei but we alam ngam bang le chi bak lan độ ta cái si ngala ai tilut try Jisu bat ngalang kumni ngalang ngalam mat bang ngalam pdiang yu bang ngasau thui cái bor ba dia kecing it ba ke jung ngalaban yit ngalaban wan che sang ngalaban kit ban ba ke kam ke jung dei de ke bro dei tang ke jing it ke jung rei men chang shang hi ngam jula man le e ru em kum da dang ding ba ke ni ke jing mat junga ha ke jing im junga personally ngasngau tho ya ka dor jung ke snam ma ngasngau tho ke jing it ke jung ba ngasngau tho ba la thi chi sha yanga dang ni ke dor ba ke snam mangalang kum ni ke mangalang ko mga thi di ki mar ki kodor na do ang pdiang yung thu ek ta ka jing kodor chung na do ta ka si ha do ka ni ka semat na sngongo bang yo baling ba ka ni ka tayo jang ki Kynthei ngayo ban pla sapang u Jisu Christ bulong nong pan em chung ha u bang kum ta nga ai ngo ka ni ka por ngam tip ka de ka plan ka jing u ka jing em ka jang ha bang yo ban pla ha ka ni ka por bang yo bin thu Henry haka lockdown ngadang mot magamya balai ne ke long babatam ngam tip ka plan ke jong Blei ke long haki yeng gisam Iba pang gibe sistem bagi nem do jinggerman de tang utrai Jisu apdeng jing eru hau apdeng jing kemen hau apdeng jing pang hau apdeng ni lockdown ru nginem do jinggerman ngatip badai tang mu Blei jengau long bakrau Blei jengau long balak balek ke bro ong tu ngap batu tip umelong mami Blei jenga belaling bagi tagi kintin amat bat ngam juki kuslai ngam ju septing kat ke eryong Blei ulapan pencajai sekejing em jenga usuk menletang bangan syungit ngan kongu bangan syakri dekamen sim ke dok nut ke basisha kum tanga khot ifi kum gi kun Kynthei jangka jangi jeseng Kynthei om tanga Nongthymmai ndai ying gisam gi bio sngau bagi nem do jingkerman Nekin IT hau tau Jisu ubalakular ngangalong kalenti wat kiku selai mengin pediang iu dai pa yung mensim jung klamo mensim jung Jisu nginam la klamo mensim ko nginam la man lang ki Kristan ibaho ban amen kum tangas ngungo ikan kapor
ngas ngawo kini kenta wakum ka balang Nongthymmai ki ai lat ingi binyo ban le kini ke ba bhatam na ka benta begin play wan ngi mi ala ru andi nget scam hagi long yeng ki long sam ling ba ki YouTube Blei Nongkren ki hagi ta ki jing shaman sip jing shimachimen da kini ko por da jing ngawo ngan IT ho Blei ban ngan ai tang i jing dry kinjan tang ini dry Blei ngai me ko pa kini ke janmen nangam da kini ko por mila angi kum ke Jingiaseng Kynthei ko pa ke program Jingiaseng Kynthei ko konrat nengas ngoi kini ko por ya ban plai me ko try ya ke jing ma ke jing eat ke jing kodor ke jing him ke janga am tang ke janga ko pa ngandwai ba baro kin ma kin try kini ke jing eat ba ke jing me ya ke ba mi hi try me Kyrkhu yangi mengilong kum ne ke long ada dry ko pa kini ko por ba kum kini ke team Jingiaseng Kynthei konrat ke keteng try kalong ke kut bas kam ko pa mengin ma kin try ba kut bas scam kare kata kan bingin yang scam ke jing sisa ke tien ke ba em ke ba khoi ke ba kantang ke chme pa ke ni ko por ngon ra gini ki program bar ko ke bala dep kan ran kham dam na ke menta gini ki sakri ki jang me ko pa gini ki parlok ke jingi ko kon ra ki badan ni kontai Nongthymmai ko pa to nang dang kat ba ki dang chai bo ki ko kon ran ma breng gini ki jing ki kon rum kan ram jang ni ke pertai nei ma me men long uding do ba dishan do ma me men long nok ap lang rat ba ba bangin kerdo de pa e em kham dam na menta gini kan rat bi jang ki kon ki chang me trai ki badan gini ke benta man le gini ke kamera man ra gini ki bi flash ki ki sam ko pa ngang scam ko pa ka anam kin shura an lang ko bor pan gan tang gini ki ekter ki tar bar khat kin long shisha ba ko bor man sim kan kran ki long yeng ki long sam ki jeng ki kat ki bio sngau bingin mi tia shu ne ka bor bingin kin det ba bi jenga magini ki por bingin ya ki ba khadu kan ran ko ma ka change me kal kran ko pa bingin ngin yeng kan ba bi jenga bingin sim la ka jeng ka benta ko trai ban ra lama ke gospel ke jemi kan dah bang ai ngoi ke ni ko por bagi ke parin pendap ke ni program kam kum ke Jingiaseng Kynthei ko pa kan lang tang program nang ni sikmat ni nang ya bang nang ra ya lama ke gospel ke jemi try nai Kyrkhu ki ni ki kun ki jemi ki bedai benta ban penya ki ni ki kamera man ya lam sing leng bagi ni ki YouTube bagi ni ki ke jo ke bor ba mun se mu kun unrong leng ba jeng ki ko pa leng bagi ni ki gitar ki jeng ki ko pa bagan lang tang ki im pendam wala pereng ni ka lockdown pereng ni ki jeng ki palo ke adam jeng ki klam handa ingin ni ki kuslai mela kular te kan rat mi jenga mela Blei yam dan kan ko bam la bat mi ko nat ngin sum do jeng kan man ngin sum kuslai ngin shakting ko pa ngin net ba ka ketang jisu de ka ketang ka batheng tam bar bodor bantam ba ka snam ke jeng lang ko bor ko pa ya rap ingin leng bagi ni ki jeng e ngin kuslai and mi khot ingi try bingin ai ti lut bingin pdiang bingin ka la ka bon ben pen khapat ingi kun rat ya ka rip ka jaj ben ri pa bang ai ti ni ko program ti aga ti Blei ki jemi ko pa simti ki ke baro ngel pendam kam tam nam ta ki ki sakri ki jang mi ki para bengai jengi bagi nang yo itu ki nang i bagi nang man ba ringka pa di kong Bhasimai nam ko bori i ko pa minang asya ban lam mar ki dan senda kan na bi jenga nginang isan ning bagi jenga jindai ku le shibu nam ta ki Jingiaseng Kynthei rum jo jang ka Balang Nongthymmai kan na bi jenga wala ai lan ingi ling bagi ni ki ke baro ngi ban plai ka keteng ka em bat ka tiang bat ka badan bor ki jemi simti ki ni program nang ya sikmat ko pa ai ba wei bo ko program kan nam lang tang ko program ne ko program ka ka bor man sim bagi bi bagi ya sngeu kini asngeu ka ser ko jemi ko kunran simti ko por ko dang sa panyat memi da ka jinget ka kertang ka batiang bat badan botam jisu ngadoi ngapan bat ngapentip kini baro ha ka kertang ka em ka batiang bat ka badan botam jisu amen nga ai khu Blei ikong Anita lalu ibala pensengau hangi ya ka jing phla Bhasimai Syiem bat ya ka jing dwai jong i kabala ai men Syiem shisha yangi bat ki bayo sngau bat ki bapet ya kani ka program ka basa ngan IT no ha I chair person mentangi lepoi shaka benta bangin penwai no ya kan ke jing sakri ke jong yo Blei sa shisien ngamla klam da penpau ke jing sngongu yo Blei ba ula dan ringkat bat ngi ula yalam yangi bat ula betin lenti yangi ni duai ba Blei na yai Kyrkhu ya ke Jingiaseng Kynthei hi baro ka wei bat ye philang baro ki parwanget be ien to Blei ke jing suk utrai jo ke jing Kyrkhu ku bat undan ringkat lem bat pi baro utrai ulang ka kut bas kem jongi
ha kani ka por ni kerpat ye advisor joka Jingiaseng Kynthei jongi teman besan Dr. CR Kaji be inbu ke jing duai lingkon helor ki ke baro ki bala pendap but in ayingi ye ke jing Kyrkhu penwai toya duai au Blei pa jingi ba beneng sai sen pat iwan ngane por ba nai ngu ye me au Blei hapdeng gene ke jingja jangane ke persai ba pedeng jangane ke khlam jingpang baradu mentai ngidan pedeng jang ke lockdown noi ngai ngu au Blei balamba gini lat pathai khubo au Blei nilang la ban sakhi ban phlai kerteng ba khoi ka jang me ai ngu lamba gane ke program kan chai Kaba ka Jingiaseng Kynthei jong ka Balang Presbyterian Nongthymmai pelong lembai kane ka Women's Week kenchai how no snap arjar arhoi ai ngo ya ka jingdon kat ka jong me kenchai bakila ban penbai ya kane ka program lembai ka committee mission bat kam Ialap jong ka Jingiaseng Kynthei jong ka Balang ngai skam ki ai baro ki bela pendap kan long da ka jingdon kat ka jong me bat ka Jingialam ka jong me ngai skam mela Kyrkhu kan chai la ki jong sekri ki jong me ki la pendap ya kan ek program isnai ban Kyrkhu ya ki ken cha ba ai ba kan ek program ken chai kan da long ka jing Kyrkhu ka jing men toy ki wei ba ro Blei ki ba pai ba snap ya kan ek program nang yai don ka la ka jong ka Jingiaseng Kynthei but ya ba ro ki to ki snap try kam jong ka ken chai ba ki nang la a try jisu ban try si dam but ban Ialap ya ka kam ka jong me ken chai ha kan ek ri ba ha ka lang satlat ka pathai ngong yai ngo kan chai jisu bamla Kyrkhu ikene ka program kai bara ki bangla pendap kan chai kalong da ka jingdon kat ka jangme dap da ka snguru au Blei bagi don gini ki mesin ki bakor dor kan chai jisu ki buan ban simenta kan ka program kan chai ki ne ki bhojpuri kan chai to wai menumi no man don ka lambat ki kan chai jisu man ya Kyrkhu ya ka jingim ka jangki bakin dalong da si sa au Blei kita ki sakri ki jangme ki sakhi ki jong me deng jong ne ka prahai wa e ba ka badap ka jingale wanumino kan try jisu ta Kyrkhu sai sen pat ye ke baro ki bangila ban pendap ka ne ka por kan try kan long da ka jing don kat ka jong me snow sai sen pat ko try ka ne ka jing duai ka jong e da bangi dam bangi pa ni ki ne ka teng mu try no panem jong Jesus kes bar ko ai no jong ne ka por try ka jing ai ka dap yang ka jong jisu try ka jingi ba ka jong Blei pa lam ga just lok ba thiang ba pan sai bor ka jong man se mo khoi kan long nan kan lam bat ni oi lam ki rungat ki badam ba sakri me ka ri ba ta lang satlat ka par thai na do man ta su ke atabam jokudro amen im hajing bun ki pa dia pom em om don unang ya let ma ban like im da ka bon ha chong kan toy ayu kasna ban pat ya jing im kam la hin rain it ya ka perteng ka kerteng go non ka kut masem ha ka kerteng jong siung baro ken ko siung baro ken long balak ka Nongkren Ialap ka Jingiaseng
u